The Vice President of the Northeastern Hill University Students' Union, Easter Sotun, claimed that he was assaulted by members of the Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad (ABVP) on the 25th of March 2024 near the campus pond of the Northeastern Hill University in Shillong. Speaking to reporters after receiving medical treatment at the Civil Hospital Shillong, Sotun stated that he and security personnel had approached individuals from outside the university to advise against engaging in any non-academic activities on the campus. Allegedly, he was attacked by the ABVP members who accused him of attempting to stir up communal discord. Kaja kadar sistem to te nga sabit ni hu nga data vice president jong ni hu neusu te mestam ni ke ta phun nai kai kinai kai jong ni tengal kai nama gadea holy jong ki nalik wish ki te dadam to ngawan ki don ki khna ba yelom apa ha ni apa lakeside teng lake pack takadon ka we ka banar ba thong to ba ki celebrate tengi ngimdon problem ye ki celebrate holy jong no kata te kadai ka secular countries but ka nehuru kibun ki communities lani ki niam go fer jingla niam jong no umju prasad henrai haba ngile ni pej pada to ki don katto ka nengut ki ba shimla de ki khna ni ho khamtam ki de ki don katto ka nengut ki ba de ki nong yalam jong ka ABVP tengi khamlai da ka bor sisa ni khot ye security in charge ni jong ba nong rang nang tai security ni khot ki ban le ekran ki ba kin le na ta ba nai one le politics ani hu lemba kini ki festival te ngile ekran hak por ba ekran te uang kan san ban ba ki khasi ki persya ye ka holi kiong ba ki kwa ban sna issue jing ye phir jai man riu khasi bat ki ni ki ban rithor te hangta ki don ki ba ong ban ring video tanga ban ong ban ring video ngam kwa re ban escalate ye kini ki issue ngasim ngakni ye ga mobile jong tau khna hadin ba kni ye tang mobile ki attack yang nga ha jing attack jong nga defend yel de te ki bok yang ki bok da to ka ba kisat da ngakti pa kini ka tiru ka lamang tangaru nga yada nga haban yadal de ndere ba ki ba shuwan na bar kin shule khan sne nga ban yadal de te kadon ka jing ya class to aparang jong nga bat ki tu kinong yelam ebi ping hi anong ki banani hu te nging lai ong be ki balong nai ki banani hu ngim dan problem re ya ki khna banani hu bara la ban celebrate eid ba celebrate kan wono ga jaj la niam jing la niam han rai ki bri hi ba wan na bar ba kwa ban sna politics ya ka ikai hani hu hinam sha re de lei te na ta ka daw ngi kham lai de ka bor ban shulai ban shuang stop ngi kham pa sanga adu man taru kita ishar kita ya la kai ki khna ring lej ban ekran bat ki security hi ngi ba bade ban phano ikini khna bum de ne hu yo kaja ke jing kulmar namar kumbo phila teb hi ba to sngi nakadaw jing pensanga ya ka seminar hapo ini department kla don gejing wan katukan ni gubru banaba ngimtep mano bawan ngimtep re henry kidan ki ba ong ba ki target ya general secretary jongi ya finance jongi ki ba don ha ka kanhun sang malang tengi ngila ong lupa ya ka ebiru ngamtep re ki yo permission ne kemyo te lasang yang try ngin sa itep sai ba ki yo ne kemyo banor banisha ban ya komen ngim don problem henry long ban organize kinu ki kanhun ki ba nabar bakin wan le try ne ha ka riga muluk jongi ngin nam aili re angata hi mo piong pi mena kita ki ABVP di banani hui ku nga kita ki bangi don problem ngi la ne ki ba don hatangi ong ni ki ba songha le no na ne par security kita kim de khna ne ho kat kumbakat nungon egi adan ni hata ka jaka ba ya kaja kuma pi mention mena pi ong kita pangut mang nungot try ba men saw ba man sa tum don mo man sa ma na marka sudai tangga jing ya kat kajing penibor jongki tangiro ha ba ki penibor ngi hapan ya lain de bente ban re kajing wan jongki kirung kipen sotenat mo ya ki shuak pen sotenat yangi daga bakaran spang ka modern indian language pang ketin kasi pang ketin jantia on henry ngingim percaya kono seminar ngi ang nagani usung ngim percaya kono seminar henry kumbala le minak to kasni giton ki
kibalik na kay choice maulay kipersya ya gijingwan jong kata ka harses te ngam date bahare mga ngam long ngam dadan idea Henry kadon kairi kai sel date